U Domdoi Khriewsaw hadien ba u la leh ïa ka mbah kaba nyngkong ha ka pynthau Umïap, u la kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei lyngba ka ktien ka jong u kaba long ka Baibl, kaba la kdew katkum ka Gospel ka jong u Lukas na ka lynnong kaba 10, dkhot kaba 3 bad kaba 9, ki ktien ba ong kumne: To khie leit noh ha khmih, nga phah noh ïa phi kum ki khun langbrot hapdeng ki suri. Te phin pynkhiah ïa kiba pang kiba don hangta, bad to ong ha ki, ka hima U Blei ka la wan hajan jong phi. Nga don mynta hangne ha ka jaka ha kaba u Domdoi u la kyrkhu ïa kane ka um, ha kane ka jaka kaba khot ka Umwar. To ngin ïa sngap mynta ïa jingïathuhkhana shaphang ki kam bah kiba u Domdoi u la leh ha kane ka jaka. Nga don mynta hangne hapdeng jong kane ka khlaw, ha ine iwei i wahduid, iba kine ki ar tylli ki wahduid kiba rit ki ïakynduh, ki ïakynduh lang. Bad ïa kane ka jaka la khot ka Umwar. Kane ka jaka ka dei ka jaka kaba kyrpang na ki jaka baroh, ha kaba uwei na ki riewkhraw ki jong U Blei, uba ngi la ju tip kum u Domdoi Khardewsaw, uba la leh ïa ki kam bah kiba bun ha ka por ba u dang don ha kane ka pyrthei. Kane ka dei ka jaka ïa kaba u Domdoi Khardewsaw u la leh ïa ka kam bah kaba ar, ha kaba u la kyrkhu ïa kane ka um ha ine i jaka ba kine ki ar tylli ki wahduid ki ïakynduh. Bad kane ka jingkyrkhu ka jong u ka dang sah pateng haduh mynta, ha kaba kino kino ki briew kiba don ka jingngeit kaba skhem, bad hynrei ki don pat ka jingpang jingshitom kaba jur, ki lah ban wan ha kane ka jaka ban tong ïa ka um na ine i bynta iba pdeng, bad ban dih ïa ka, bad kin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Hynrei ka long pat kaba phylla ba kino kino ki briew ki bym don ka jingngeit kaba skhem, wat la ki dih katno katno ïa kane ka um, kin ym lah ban ïoh jingkhiah. Bad kawei pat kaba phylla ka long ba kino kino ki briew kiba wan ha kane ka jaka ki hap ban wan ha shuwa ban mih ka sngi ban poi ha kane ka jaka, bad ban tong ïa kane ka um. Bad ka rukom tong ïa ka ruh ka long ban tong da khongpong, ym ban tong ban pynap na shatei shaneng na kaba ka um ka tuid, hynrei kin tong da khongpong ïa kano kano ka tiar kaba ki tong ïa ka um. Bad ha ka por ba ki wan hangne, naduh dang step phyrngap, ha bym pat mih ka sngi, kim dei satia ban ïakren ïano ïano ruh, hynrei kin wan ba jar jar da kata ka jingngeit, bad kin puson, kin pan ïa ka jingkyrpad na U Blei ba un don ryngkat bad ki, na ka bynta ba un pynkhiah ïa ka jingpang jingshitom ka jong ki, haba ki dih ïa kane ka um kaba u Domdoi Khardewsaw u la kyrkhu kyrpang ha kane ka jaka. Kane ka jaka ka long ruh kaba itynnad haduh katta katta. Sawdong jong kane ka jaka ki don ki khlaw kiba rben, ki khlaw kiba sakhi ïa ka burom ka jong U Blei, kaba jyrngam bad kiba itynnad haduh katta katta. Hynrei ban poi ha kane ka jaka hap ban ïaid na lyngba ïa ka surok kaba khuh khuh ram. Tang ba lada don kino kino ki paralok kiba don ka jingngeit kaba skhem bad ba kwah ban mad ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei lyngba ine i jaka ïa kiba u Domdoi Khardewsaw u la kyrkhu kyrpang, ki lah ban wan ha kane ka jaka da kaba wad jingtip na ki briew kiba kham tip bniah ïa ka rukom tong ïa ka um bad ïa ka rukom ban dih ïa ka. Bad lada ki leh kumta, khlem artatien kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah.